megalayapost.news. Kalimpong Ilekai Sports ki kena school kabala tipkum ka first annual athletic sports meet ya kabala penlong da ka Klau Resource Center Borembong BRC hamdan ding semut mau beseng kala kun no ahnen kesengi padang ka jingsong kun bat kabalawan bani simenta da ki arpsan taligi school ki badan hagati ka than kerdam riboy mingi ya katoi Kalimpong Ilekai Sports ki kena school lawan ban penhap perdano dauba daman bait lamari MLA ka umroi kum kongsan harangkat ka jingdon uba Alfred Iopniau BMC Borembong Blong kum sembut kongsan UE sangma project officer ka World Vision India riboy ADP kirang ba snong kirirang ba kathan kinong Ilekai lember ki kena school lengba kate Kalimpong Ilekai ki kena school kilayo bani simenta hagi judging Ilekai baper kata ki bakan thup nadu ka Krodan secondary primary ba lower primary habakran hagati ka sngi na kalyang daman bait lamari ula ka jingero ikinong ilam ka Klau Resource Center kiblala ban penlong ya kate Kalimpong Ilekai Sports na kabenta ki kena school kabalong ru kum kawai na kirinsan baki kena kila ban peniya kasap ka baki don hagi judging Ilekai baper nalor kataw la kanturu iki kena school kibla simenta hagate Kalimpong baki deban penun kam hok ya kasam ka baki don hagi kami Ilekai bar hagaju ka por la kantu iki baki deban penla jingmut bha hagi jing pule na mar ka jing Ilekai bar ki kam pule ki deban ya rengkan habakut kate Kalimpong Ilekai Sports ka Klau Secondary School kala longkum kata kala du na pedang baro ni ka overall champion nalor kata la ai kusnam sakitu kinong job hagi judging Ilekai baper bar hala ki jong ki kerdan ngaso manai kublero ya baro ki kime ki kpa jong ki kena school ki be ki badan apa ka CRT jong ka Klau bad ya baro kini ki bawan ban pensong set ya kini ka final sports meet ki bas don saudong jong kini ka madan ngai ki don ki long kme ki long kpa ki samla kan the bat senrang bat ki hep ki ber ki don ban wan ban sakhi ne ban pensong set ya kini ka first annual meet jong ka CRT jong ka Klau hoy ngaso ban ai kuble sikat de ye ba sensar lawai bai don sisai ke mensem pan penra lele man pun ken mau be ye kum kini ki judging Ilekai ye ki kena school ki jongi ba ngai kum MLA jong ni ka than ka dong ngai ni don kalang me bat phi ngin ye trelang rangkar bat phi panang mi ki ski nang ya ki por nang ya ki ski nang ya ki snem nang ya pulong so ki program ki baper na banta ka CRC Klau ka jong phi pari ro ka ni ka por na so manai kublero ya paro kini kena school ki ba e badi gitu ki bela de ble na pen I ya ka mas pas ya ka drill kana long ko be internet sisa hado kata hot ki so tho ke jing bakla kinde kinsot kadam be hi tangin nam thore kata na marba giran kami ka practice ki bana khamba so haki por ki sigi ban sawan tengaro kali ka por ngam don chibo di kenten ban kren ngatang sukit bok kirweng ya baro kini kena school na jog ini ka absau tuli kini school bau break try kendar undon rengkar lang bat phi nang la so ban tresitum bat pin boy kata ka thong ka no ka thong ma pitol ka jingim ka jong phiro pin boy ka thong nang ban tresitum bat kino ki kam ba philai ka jingim ka jong phi da tresitum no met bat mensem nang ba kowe ne kowe ski pin ya ban ke so batiang haka jingim ka jong pi ha ni so tho ka sport ka ding ban kam ba ka jingim ka jong I na banta ka kot ka khya bat ka ba kam kom san so ka dehi ka kot ka sla ka pule buti ha manta ki juk ki manta ki bon ki khna le ki samla ki imjak po ne ka sport himla ban le ni kata wala ne ka jala ka jong iro ki la don ka tukat ni ki sportsman haki sports ki prepare ki bingi layo ban pet support bi bagi Ilekai sports ki prepare badiro agi we ba ki kerdan ngin bono kum ki doktor ki lawyer ki engineer kum ta ter bidon kapat ki jing pule ne bidon kam ban sim ni kata jing hikai jing na jing start nagi no hikai ki jongpi kum ba ki hikai pi markas ki haki school ki jongpi tengah gani ka por na kerpa di pi to da trisitam bat deminot bat puram ni kino hikai ki jong piro kino hikai ki ai ki dengan jing start ya pi tapi nang repon puram ni ki kande ka jingdo nong ka jong pi pinam la repon pule kam sakmat kam jam susu puram ni kino hikai jong pi namar ki teachers kino hikai ki jong pi school ki me ki pa ki jong pi bat ki bat penhe pensan ni pi nado ba pi nang don nado ba pi nang red Pero pila mi sila seperti gitu, pagi jopi kita itu pakai percaya pi, bat kinau hikai kita
kinong ai jing nang jing start pi ba ya kalaway ka jong pi hag jing ka jong pi Meghalaya Post.news.